di jaka padang jong ka kai ka pateng kamai ka ji pat ke di thiet plong de long shwana do hina hin thai ka yo berhan ka de ka yo ka badan ha khapu jong Meghalaya pat Assam ha ka ba ki pat ba khasi garo rabha Assamese Boro bat ki wei ki pelong yo shisien shita yo manla ka si hat majai ya ka kerteng yo berhat lejer nado menshwa de ki temmen ki bana ka hima maharam ki bala khlat no kata upara baman yaupnya nagashnong mau merang kabadan harut ke surak mau kerwan rang thong u papa lurai na nonglang Southwest Khasi Hills kidai kibala jer kerteng berhan kabamut kayo kabadan ha kaput tangma kidai hipadba kibalet ha kate kayo kidai ki para nong India ki hat pat kidai ki yo ki badan ha kaput bat ki wei pat kiri kaktien ber kade kaktien maram paka ber kamut kaya srim berhat kamut ka yasrim bat ki hat ha kaput Bangladesh namar ha ki hat ru ki padpa ki wan ki dei ki dakhar ki khasi ki garo bat ki wei ki jat benriu tu ngi nyapet ya kayo berhan ka baha ka ktien Assamese ki khot ka hahim बाजार कैसा? बाजार ठीक है। ठीक है। तो ये कितना एक तो ये कितना एक तो ये एक ताक कीमतों का क्या एक पीस 20 रुपया कीमत 20 रुपया एक ठो 20 Sekar menak nan nih kispak lah ta nak thiết hay ta po chụp phẳng này tính men vậy mentah mungkin dia kata besar besar